Kani kedai ke All India Radio Shillong ke khubor ban pule dai Alvarin Kharwan Lang. Kimat ki bakongsan jong ke khubor mentah ke step. Hukum ke yang Bishar High Court ke Meghalaya yau Additional Chief Secretary ubadai pet yaki kam sanhi masima ban long unong yalam jong ke komiti ke ban Bishar benya yaki kam le thok hakatung kam hakatnat pule puthi ke jela. Arngot na kinong yalam bakhampau ka seng Congress u Jyotiraditya Scindia bat u Milind Deora kila ay yakashithi e no kam jongki na ka seng. Kentu ka sarkar India ya baro ki bor sanshar ha ki sarkari ban bo kawai ka seng ban khmi ya ka jingpen ne ya ki kiwa ha ki sar. Ki khubor ki babnya. Kayeng Bishar High Court ka Meghalaya kala hukum yau Additional Chief Secretary ubadai pet yakatnat sanhi masima ban long unong yalam jong ka committee ka bala thau na ka benta ban Bishar bat pet bnya ya ka kaipot bala pha da ka CBI halor ki kam le thok ha ka thung kam thung jam hakatnat pule puthi ka bala ja house nam 8000 khandai. Kadao ka bala penong ya kane ka long namar ba u Chief Secretary ba menta uba PS thangkhiu ula sha penmi kerteng kum uwei na ki bala don ktilang hakatai ka kamsniu. Kayeng Bishar High Court kala menjur ban ai porshu sahanri ubnai ya kane ka komiti ban shim ya ka rai ka bakhat du halor katai ka kaipot bala pha da ka CBI. Ya katai ka hukum la penmi ya kasngi tho dieng baladep da u Chief Justice Ajay Kumar Mittal bat u Justice HS Thangkhiu katba kidang pet ya ka application jong ka sarkar ban ai por sahanri ubnai na ka benta ban shim ya ka rai halor ka kaipot jong ka CBI. Kumban syupen kenmau ha usnam 8000 khat nyau kayeng Bishar High Court ka Meghalaya kala IT no sya ka CBI ban toket halor ka jingthung kam thok hakatnat pule puthi bat kala batha ya ka pakan ay ka kaipot halor ka ne hapo handriu bnai khnang ban yo kem yakito ke bele danti hakane ka kamsniu. Arngot na kinong yalam bakhampau jong ka seng Congress u Jyotiraditya Scindia bat u Milind Deora kila ay yakashithi e no kam jongki na ka seng da ka baong bakipdyang ya ka rai jongki pat ba haka election Lok Sabha. U Jyotiraditya Scindia ula e no ya ka kam ba ubat kum u General Secretary ka All India Congress Committee henen ka sngi. Ha ukurwa lengba ka Twitter u Scindia uletho ba ulapha ya kashithi e no kam sha u Rahul Gandhi President ka Congress. Une u MP barim ka naguna ula ai khuble kerpang ya u Rahul Gandhi nakabenta ka jingshania bat jing ailat ya u ban shakri ya ka seng. Hakawai ka liangpat u Milind Deora uletho ba ula e no ya ka kam ka ba ubat kum u President ka seng Congress ha Mumbai bat udon ya ka jingthmu ban shim ya ka jingkit clear ban penskam ya ka seng Congress hakari. Ka sarkar pdeng kalong ka bala IT lot na kabenta ban rat dengkhong ya ka pentrai bala khana ret hakari bat ban le ya ka ne ka sarkar kala shim ya kilat kilenti ke babyang bha. Ya kane le tho da menteri khana katnat labor but employment jong ka sarkar pdeng u Santosh Kumar Gangwar haba ulatho jubab ya ka jingkali ka bala wanra ha ka ying dorbar Raja Sabha. Ha kane ka jingtho u Gangwar ulayatho ru ba katkom ka khana samari jong usnam 8000 iwai ka jingdon ki khana ki bala sha pentrai bala ka long iwai point anriu klorngut katba haka khana samari jong usnam 8000 khatwei kane kalahyar shaka iwei point not iwei klorngut. Une u menteri khana uletho sho banado bala pelaj ya ka Central Sector Scheme ha u jemmang 8000 khat nriu ka sarkar kala ai 6000 shispa anyopo pralak tengka nakabenta ki jingdon kam jong khatwei hajar arspa khandai pun riungut ki khana ki bala pelaj nakabasha pentrai bala. U menteri khana ka sarkar pdeng ubapet ya katnat social justice but empowerment u Ramdas Athwale ulale jingo ya ka Guwahati hakasni sajan baladep ban pet ya ka jing pentrai kam ya ki scheme baper da katnat trekam jong u. Hakabaya kren bat kinong pathai khubor u Athwale uletho bakatnat trekam jong u kalele kat bala ban penyo yakilat kilenti ki bamar ya ringkat bat kiwei ki brew nakabenta ki divyang lani kito ki badon yakijing duna hakit khot met jongki.
Oleh thu syo baha Assam don palat saulak ngut ki brio ki badan jingduna hakit khot met bat napdang kini silak lai phukandai hajar ngut kila long ki nongyo ya ka pension ka bashi hajar tengka shibnai da ka jingkot jingmut ban kentiu ya ka bha ka miat jong kitu ki baduna hakit khot met katnat trekam social justice but empowerment kalapan kiu ya ka jingbu bha kerpang na ka benta jongki hakikam sarkar la ka long ha ka sarkar jilla ni sarkar pedeng Kani kedai ke All India Radio Shillong ke Bawalam Shapi ya ke khubor. Ka sarkar India kala kentu ya baro ki buar sensar hakisor ke lengkari ban bo ka wai ka seng ka ban pet ban khmi ya ka jingkin show ya ka slap bat ka jingpen ki im la kumno ya ka wai kanan lane ka po liu lane ka wa ka badon hasor. Hakikan don bakalabu na kabenta ban penne pensa ya ki kiwa hasor katnat Union Housing but Urban Affairs kalabtha ya katai ka seng ban pet ya ka jingkin shaw hakisor bakadai ban pet bat jungo bha baka jingtan na sapo asla khandau kamdai ban long ka bapalat kat hadu ban penrengat ya ka ka badon sapo la penmi yakini ki kendon na kabenta ban pentrai kam ha kabenta ka ban ningkong jong ka jal shakti abhiyan kabalong ka jingela pat ba ban penne pensa ya ka kabalas dang nado ka sitarik menta ubnai bat ka ban yai beteng hado ka khat santarik unai lur menta ka snem ha ka program man ki baat ka badang shudap shen menteri rang ba do Narendra Modi ula banjur halor ka jingdon kam ban tengkai ya ka slap bat ban pen sapryang pat ba ya ka ne ka rukom ken show menteri rang ba ka Sikkim UPS Gole ula kentu ya baro ki nongsong snam ka jella ban long ki ba ye ya ka maryang bat ki ba pendan kam adakar ya ki spa jongka Ula kentu ru yaki baken ya le ban penduna ya ka jing penmi yaki nyot kinya na ki yeng ki sem da ka ba recycle la ni ya le ban pendan kam biang yakinu kinu ki tiar kat bala bat ban penmlen ru ban em kumta ha ka jing em ka ba man la kasngi ha ka khubor ka ba ula ai ha ka sngi kerpang balakhot shisngi na ka benta ka mai ram au ya ka bala rakhe hennen ka sngi ha ka jela Sikkim u gole ula ong ba ka sarkar jela kala rai ban rakhe ya ka nyau tarik unai tung man la ka snem kum ka sngi na ka benta ka mai ram au u gole ula ban shu ba baro ki jing thau ba em ha ka sla per thai ki don ya ka benta ba khrau ha ka ban penya biang ya ka jingya dai ha pedeng jongki pat kadai ka kamram jongi ki briu ban shim khia ya ka ni ka benta na ka benta ka lawai ka ba bha jongki long dien long bot ka saw dong saw kun ka ba khoi ba ka ba koi ka ba khia kas dang na yeng la ong une menteri rang ba Kani kasngi kaya tengko bat kasngi penkut ya ka van mahut sav week ka balong katayaw rakhe ya ka jing penne pensa ya ki khlaw ki betap menteri rangba ka Manipur UN Biren Singh henen kasngi ulaong bakaroi ka par jong ka jella bat ka jingroi ki jingtai kum ki surok ki jingkieng bat ki wei ka shong ha ka jing trai shitom jong ki engineer Yakane using ulaong hakajing yalang shiteng snem jong ka Indian Engineers Federation jong ka than shatay lamigi kabala long ha Imphal. Kum ukongsan hagatai ka jingalang menteri rangba N Biren Singh ulaong baki engineer kidon ya ka benta ka bakraw ha ka imlang sa alang bat kidon ya ka jingkit kli ban pet ya ka jing sandori ki jingtai bat ka jing pentrai kam ya ki kalong ka babiang. Kani kanyarap shibun ha ka bapendap yaki projek penroi bapher ha ka jella laong using. Ulaong ru bakadai ka kamram jong baro ban wanra ya ka jingroi ka bapura jong ka jella. Bat ka jing no senyang jong ki engineer ha jella kanyarap shibun ban poi sya ka thong ka baong sab ka sat sab ka vikas sab ka vishwas lani ka roi ka par ka bakallum lang bat ka bawalam ya ka jing shanya jong baro. Ban penkot ya ka khubor sa shisian pat kimat ki bakongsan. Hukum ka yang Bishar High Court ka Meghalaya ya Additional Chief Secretary ubadai pet yaki kam san hima sima ban long unong yalam jong ka komiti ka ban Bishar bnya yaki kam le thok hakatungkang hakatnat puli puthi hajla. Armut na kinong yalam bakampau ka seng Congress u Jyotiraditya Scindia bat Milan Deora kila ay ka shithi no kam jong ki na ka seng. Kentu ka sarkar India ya baro ki bor sanshar haki sarkari panbo ka wai ka seng ban khmi ya ka jing penne ya ki haki sar. Pat katung ila poy ka bakot jong ka khubor ka bala wan chapi na ka All India Radio Shillong. Abat ngap ya ki khubor ki ban wan chapi na Delhi.